Kublai ya pi baro kibas ngap ya gakden ublai balashim na ulukas arpeway dekot lai pusau hadu lai pewhendrew. Ujisu ula ong hala kisanran to syarai ya lade bayo kidok nuut jampi kisya ban kia ha kababam lalot bat ha kajing buaj bat ha kijing kuslai jam kane kajing im bat ba kata kasngi kan lap kendit yapi kum kajin riam naba kan wan telep ha gibriu baro setelak kepertai namar kata to syarai barabor bat to duwai papin yo jingklan ban lait na kine ki e baro ki ban sajia bat ban yang hakmat ukun ubreu ka gospel utrai ujisu ulama ham yang ban long ki bapet ngor bat ban nam ailat ya ki do no jange ban sya kenting dagi jing kuslai jong ka jing im ka jing buat bat ki jing ang not jong kane ka pertai ban ula kentu yangi ban long ki bahusiar bat ban duai naga benta ka por ban lait na ki jing tunjo ki bawan syangi bat ban yang pen kre hakmat jong u la wer yangi ban examine ya ka jing em jongi bat ban yit penia ka ka bakta ya ki jing mot jing perkat bat ki jing le jing kam jongi ka wer yangi ban im da ka bayai pikir ka bakiar na ki jing sya pentame bat ki jing penshoy ki bala bantan yangi jengai na ka lenti yai mensem jongi da ka balong ki bapet ngor bat ki babo jing mut hala ka jingai ngila ban yo ya ka bor mensem ban yai lengba ki jing jong ka jing em bat ban next cam ha ki jing it jongi ha uplay to ngin sha skor ya ki kden jong jisu bat ngin ya le shitam ban im da ka jing pikir mensem ban long ki balapan kret ya la ki do not na ka benta ka jing wan jong kublai